Beginning by the voice of the people party, ya ushakri ubakraw, ya unongelam ubakraw, ubla playa ka kertengju hakari India barok kawai, bat ubla peniye ki jrong, kumba pi barok, jinglong ka basnorit, ubadani ka nam ka babha, jinglong ka balaban shenya, ubadani ka jingkit kli, shisha umdan kintin, bangine keren. Ya ke ka belajar hynrei hot ka don ni ka jinglong briew snow kuman ong banumla bujli su ringi ngai ubleu don ka jingtmu ka babahatam nagamta jongi kum ka jat menriu ya si kalong ka jingtenju ya ka jat menriu bangim dei ban lesting hab ublei usai ki briew ban syakri ini briew ibanai ka jingkit kri bangim dei ban sngo sarang kum ki patba namala ka wan ka jingja ka bakum gani kapen pangmet kapen irmen sim bon ki patba ki bon ban keduk habaki kublenga asno tho ya ka jingret men sim ka jingki renganong ngilong kum kawai ka longi sisangi sno tho bawi paya ubakraw ubaklaim ula klem no na pring jongi batum ke parti habangi itrei daga jing snowto kan nongrim ke basai katakan nongrim blai ke bangi Jong ngenom la banya pen lada kalong kumno nama ila panon ra ia kata susah ka khada ya kwaru ban ong hagani kapor bakum ke parti menin ngeledon ia ke jingalang snolan ke condolence meeting Hagaba ki bon na ki nongelam ba ki khot kilay pau kilay kren ban kunmao ban phaidin yaga jinglong jingem jungni nongelam ujungi pat kum ka party ila shimru yaga rai ban ai ka condolence message sha I Wendy bat ya bro ki beran ka jingade ba jan ba I Dr. Ricky bat ila shimru yaga jingkut jumot bagat ma ban wanra ia ka jingkelan hagani ka jela ka ji kang numpat kut ka jilet no ka joi Dr. Ricky Shakmat kanong ka jingpen ka mau ini bangin yeng hakan nongrim ka baskem banang penjanai sisu ia ka jingat linti ka ji idon banong kublai shibun yo blai ubal ai hingi yo ni shakri ubal kraw bat ngiu I ba omdan ke AK kaba ublei umla ban le ya kita kikam ke bapla lada ublei uman ban kintiu yo nu briew amdan menu bala ban kang ublei ula thau lupa kamen shwa baudon ke jingtmu ban kintiu ya uni ushabri ba kraw ju Dr. Ricky AJ Singkan namar kata ula penlong ula plilat yo Bauni dan bentah ka voice of the people party ban job kum MP na ka Shlong parliamentary constituency kamdei ka spa kamdei ka nam hynrei ka jingit kabauni unangalam jingula yo omtang na ka jat menriu ka jingi hynrei ni ki weiru ki jat menriu bat na gitu baro ki mulai kendo ki jingtrei kam ju kum uta unangalam jengi ongi snoban angu yu blai ha bakum ngani kapor ban ngemdei ban du mensin oi ngan ongi pi ngemdei ban snosi nga brut pala ngan ongi pi nga kenja pala ngan ongi pi ulong u general secretary ha ke ji tre ringkat ban ngau president bada ke ji tulun kikam sansnem ngene tre menta kampadan ka wave ka sin ka bangini klut haga jie keren ka daga jie namangi ong in SaindurLawei ka party ka ji kum ka longying ka balong ka nuksa ka babhaya ka jat mayo banyele trei daga jie long shipara daga jie buram markliang baraka pukum ka taka por ka bangidang snautnat kindet kensan ublay ula shimno na pring jumi hot Arang ong lagi ni kisni, abang ikran bagi kat tu kat nengut. Kebedan bak nga, olah dele ubriu nganom song tat haban daioh.
hynrei habau beli ule ngin haban pdiang ngin haban shushenya hau beli bonai bor ini kita ke bilang di bentik ya